Ka jingaiei bad ka jingïeit ba ka jong U Blei U Jisu Khrist sha phi ha kane ka step. Ïa ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ngin ïa pule na ka kitab Malaki ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 2. Ka kyntien kaba ong, nga la ïeit ïa phi, ong U Trai. Pynban phi ong, ha kaei me la ïeit ïa ngi? Hato u Esau um shym la dei shipara bad u Jakob? Ong U Trai. Pynban ïa u Jakob nga la ïeit. Ka Baibl ka ïathuh ba U Blei u la kren sha ki khun Israel da kaba ong, nga ïeit ïa phi. Hynrei pynban ki khun Israel kim shym la sngewthuh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Bad ki la kylli kylla ïa U Blei, ha kaei ba me la ïeit ïa ngi? Kumno ba me la ïeit ïa ngi? Kane ka long kawei na ka jinglong jong ki khun Israel. Hynrei ka long ruh ka jinglong jong kiba bun ki briew ha kane ka pyrthei. U Blei u la ïeit ïa ki briew baroh ha kane ka pyrthei. Hynrei kaba sngewsih ka long bun kim sngewthuh bad pdiang ruh ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Nga kwah ban pynkynmaw ïa phi, ki briew ki long ki jingthaw kiba kyrpang ki jong U Blei. Hashwa ba U Blei un thaw ïa u briew, u la thaw shwa ïa ka pyrthei. U la pynkhreh shwa ïa baroh ka jingdonkam ka jong u briew baroh. Ba u briew haba u la don ha kane ka pyrthei, un ym kyrduh ei ei ruh em. U Blei u la pynkhreh shwa ïa ki jingbam baroh kiba don ha kane ka pyrthei, kiba lah ban mih na ka khyndew, khnang ba u briew u lah ban im. Lada phin leit pat ha kiwei ki met bneng, lehse phin ym lap ïa kiwei ki jingthung lane ki jingbam kiba phi lah ban ïoh kum ki jingthung bad ki jingbam ha kane ka pyrthei. Balei ba U Blei u pynkhreh ïa kine kiei baroh? Ka dei na ka daw ba U Blei u kwah ban pynpaw ïa ka jingïeit sha u briew. Hynrei wat la katta ruh u briew u la hap sha ka pop. Bad hadien ba la hap sha ka pop ruh U Blei u la ïai pynpaw ïa kata ka jingïeit da kaba u la kular ïa ka jingsiewspah. Bad hadien kata na ki jingïaid lynti baroh, ka Baibl ka ong ba U Blei u la pynpaw shynna ïa ka jingïeit ka jong u. Mynba u briew u dang long u nongpop, U Khrist u la wan ïap ïapli na ka bynta jong ngi. Bad ka jingïap ka jong U Jisu Khrist halor ka diengphna ka dei ha ka nongrim jong ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi. Bad ym tang ka jingpynim halor ka diengphna, U Blei u la pynpaw ïa ka jingïeit ka jong u sha ngi ha kiba bun rukom. Ngi la ïoh ïa ka jingpynim haba ngi pdiang ïa ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong u. Ngi ïoh ruh ïa ka jingkmen, ngi ïoh ruh ïa ka jinglaitluid, ka jingkyrmen, ka jingsuk, ka jingïeit kaba ym don jingthew shuh. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, kwah ban pynkynmaw ïa phi, U Blei u ïeit ïa ngi lang baroh. Ki briew ki jot bad kin sa jot, ym na ka daw ba U Blei u isih ïa ki. Ki briew ki jot bad kin sa jot na ka daw ba ki kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, haba ngi puson ïa kane ka kyntien, U Blei u ong ïa ki khun Israel, hato u Esau um dei shipara bad u Jakob? Bad U Blei u ong, nga la ïeit ïa u Jakob. U Blei u la pynpaw ïa kata ka jingïeit kyrpang ïa u Jakob, namar ba u pynkhreh ïa ka jingpynim lyngba ka jaitbynriew Jiw sha ka pyrthei baroh kawei. Bad mynta U Blei lyngba U Jisu Khrist, kaba hiar pateng na u David, na ka jaitbynriew Jiw, kumba ong U Jisu Khrist, ka jingpynim ka wan na ki Jiw. Bad da shisha U Blei u la pynpaw ïa kata ka jingïeit, ym tang na ka bynta ki Jiw, hynrei na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, ïa kaba la wan u nongsiewspah lyngba ka jinghiar pateng na u Jakob. Te ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin ainguh ïa U Blei ba U Blei u ïeit ïa ngi. Kynmaw ba U Blei u ïeit da shisha ïa phi, bad ka jingïeit ka jong U Blei ïa ngi ka long na bymjukut sha bymjukut. Bad to U Blei ka jingsuk un long ryngkat bad ngi ha kane ka sngi baroh kawei. Bad da shisha ka jingpynkynmaw na ka bynta jong phi, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.